ki perlok bat ki perbungit baro nga ai ku blei phi ka kerteng ka badun botam ka jong try but nong pen mbi jing Jesus Christ mat kerpang ha ni gasngi ka belong gasngi ka bangi rakhi ka jing wanong briu ka jong Jesus Christ nga ai ku blei phi ba phin mat ya ka Christmas ka basuk nung ba ka ni ka por nung ba ni gasngi bat ka ayom bat kumju ru ba phin yo bandiang ya ka jingim ka basuk ka bakaman house nam thamai bonwan hagani ka por in beteng ya ka Bible study ka bakum ka balang hangni lum siap Presbyterian Church niyo bonwan ra beteng jungpi nakwi ka tayo si ka wei ban namar ba ka lingkho ka ya de ka jo ka sngi thoding ka bangi penong ka Bible study ka deru ka ni ka sngi Christmas tegum ta ka Bible study menta ka sngi in yasim ka pangno ya ka benta ka be dei bat ka jing khai utrai Jisu bat ka jing ya dei jong ka bat ka jing im ka jongi kadan benta yu ka jing khai utrai Jisu ubala kha arhajas nam tam manchwa kadan benta yu bat ka jing im jonga jong phi hakini kisngi bat ki pateng ki balait ru baro jongi ki brio ki ba im hakini kasla khando bat ka lawe kala thai ka jongi ru kaban hadien de ngangit skambo bleu ni lamingi bangin yo ya ka jing sung thu kat bangin ang perkhat lang ya ka baga Bible ka khtian jong blei ka kran halor ka ni ka phang tutungin nya dwai ni ai ngo ye me try ba min la don kat lambat ngi ha ki por ki bele baro bat hagani ga sngi yo ban rakhi ya ka jing wanong breu ka jong khun ba i jong me Jesus Christ ubala wan ban sim ya jing long briu nadu ko bada khai u bada punyu u ko mi khunlung ban khai u ha dur jong briu bada ka jing long jong briu ri klampom khanang bu nyo ban pen im ban sus pa ingi bagin mat ya jing pen im ko ba kodor ko ba mila ai ha kita gi bangit u tukur khu kan ra dingi kat banginang ya pusan ni ka khtin ko ba khu jami sifang ka dor jong ka jing kha jong Jesus Christ hagani ka sna khando kadon jinge de yu bat ka jing im ka jongi simet to sngo ko pa na bangi pa ni kini kateng Jesus Christ amen nan puli khandiat ki khot na ka khtin jong ble na ka gospel Lucas ka nong ka ba ar na do ka khot ka ba pratater hadu ka ba khat saw ongan puli ru hoi ki khot ki ba dian ru khandiat da dante ha kategori ki nong aplang brot ki ba sa shalom bat ki be ammet ek kan hon lang brot jomki ha khamiru angel try ulawan season don haki bat ka buram try kala ting shan bro saudong yaki te ki la septing sikat de e nriu tau angel ul ong haki wat septing na ba khmi ngawala mafi ya ka khubor ba bha ka jing kman ba khrau ka ban long haki brio baro naba hakane gasngi lakha yapi hakasinong u David yau nong pen im u balong u Christ u bo try tegani ka long ka dak yapi pinsyam yau khunlung bala sop daki jan sop u da thia hakasing oi bat kendit la danlam bat uniu angel bon ba upat ba ka bening kida yaro yo blay kida ongru kaburam hau blay hakiba hajrong tam e bad ha ka perthai ka jingsuk pedeng gibriu hakiba usngo bha e kala jaru kat ba kita ki angel kila litno naki sebeneng ba kita ki nong aplang berat ru kila yo ong perlok hi ya nginyelit menta hadu Bethlehem bad ngin yo i ya kanik ek ka balaja ya ka bau try ulapan bana hangi kumta kila wan kerki bat kila syam ka Mary bad yo Joseph bad yo tau khunlung bau thia hakata ka sing oi haba kila yo ite kila pen bana keleng sifang kata ka jing ong ya ka balala ya thu haki sifang niu khna baro ru ki balay sngo kila kendet sifang kita ki ru balala ya thu haki da kita ginong up langbrot
Tekani kedai ka jingethu ka balingkot sepang ke ka belajar ka por balakha yo Jesus Christ hakapor ka ba ki angel ki lawan ban yathu ya ki katukani ki briu bat kini ki briu ki balayo sngoy ka khubor ki dei kita ki nong aplang berat ki badan halum ban up ki lang berat jongki hakapor menmet te ki angel ki la yathu ya kata ka jing khayu bat ko mangila puli mentan kini ki nong aplang berat ro ki la smut kemen sifang kata bat ki la lekir ki se Bethlehem ban lek ban yo khmi yo tau khunlung ubalakha bat ubadan ka singoy bat ki angel ki thu shai ya kini ki nong aplang berat hakatu ka khot mangila puli menna ka khot ka bakhat we na bahakani ka sngi lakha yapi hakasnong David yo nong pen im ubalong Chris bo try lakha yo nong pen im unong pen im uban pen im ya ukhon ben rio na ki pop ki jong u kat bakum ki jing kular ki jong blai ki bola kular namba ki spas nam ki bla lai haswa jong kani ki jing kha yu bat hadu menta lanang yai pen sawa ya kani ka jo ka khubor apdeng gi jat ben rio jong ka pathai te ka e ka jing thmu ka jong blai bola pha yu khon jong u Jesus Christ ubalong hi ublai ubadan hi ka jo ka kerdan bat ublai ka e ka jing thmu jong ublai ban pha yu sagani ka pathai ban kha yu kum briu ban sim ye ka jinglong briu na do bala pun la kha la pun yu daga briu bat la kha yu kum briu bat ban san kumangi ki briu hi baro na do ka jinglong khnlung do ka jinglong khna do ka jinglong samla bat rangba bat hakabukut pan bonyo ya ka ban sha na mar ki pop ki jongi tekadan jing dei yu kani bat ka jing im ka jongi ka ba simat te bangin songtho bhai ka ta ngi don kaman ye pet khandiat ya ka apot lani ka condition ka jong ngi ki breu hi ublei bola thau yu breu baning kong uba kerteng adam ula ai u tangkwe ka hukum ba umbit banle bat kata kalong bu num bam yu to ding jong ka batip ya ka bha bat ka basniu badon hak ta ka per ka itnat ka per eden den rei ubreu ubaning kong to adam bat ke tengah jung u ka ba ublei ula ai kim sim la ban kong bat kumta kila bam yu to so yo ba ublei ula khang ban bam bat kumta kila ngat hakapop hakmat ublei ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap kamdei tang ka jingyap jong kani ka met ka jing do man ya ka jing penher man sim ka bangi penher man sim ka bangi dang im ri ka de ka jingyap jong ka man sim sudu ka bom jukut ki bom jukut ka jing jinjar ka bom kut shu hangta ha ka jaka ka bo ublei ulabu ya kita ki bom tre ban kala ka bomun tiu adam bat ka im kila hap no ka pop bat ka bafla ka long ba kani ka jingla jongki kala pengat ru ya ki pateng ki bahadian jongki ha ka jo hi ka apot ka pop kala her pateng no adam bat ka im sedu ki pateng tersitar hadu kani ka pateng ka bangingi im kawai ka jing fer pateng adam bat ngi kadon tang kawai bat kata kalong ba yu adam bat ya ka im la thau ki bakhlam pop ndrei ki la klalong ki nong pop namar ba ki la pen khen ya ka hukum ka jong blai ka jing pen khen ya ka hukum lani ka jing rengkang hukum ka de ka pop tengi ngi fer akata ka liang bat adam namar ba ngi la yo pateng ya ka ni ka jing long pop na do ka por jong adam te haka sithi sigenong room apostle Paul uta ubreu uba la shakri yo Jesus Christ hadian bo le percaya u ba de ka balang ka jong hadian bo la smuthu ya ka jing ke jong blai ula kala ka bomot bat ula shakri yo Jesus Christ bat ula shem yo try jisu marmet hi
habo try Jesu le kendo yu but na kata ke jingkla ke bomot jung hadin bulu ye kendo yu Jesus Christ ula raikut ban syakri yu Jesu ti ula thor sibon ki jingtho ka Bible ke bangi syam ka testament ke batmai bada ka sithi sikinong room utho khambnia sifangani ke jinget Kristan bangin la ban suthu bha tila da fidon ka por ngan kerpat ipi haba fi kwa ban suthu bha sifang ke jinget Kristan la phi la long Kristan ne phim pat long kan long ke jingirap ke bakrau la phin puli bnia yagani ke sithi namar ka batai hangi ke nongrim jongani ke jinget ke bahau Jesus Christ te haka lenong ke besan ke khot ke bakhat ar u yathu sifang ke ta ke jing rung no ka pop nadu Adam ke khot ke bakhat nyau khat phra ka khandai arfu rungan puli nabakum ta ken kat kumba da wei brio ka pop kalau besut se ka perthai bada kata ka pop ke jingyap bat kumta kata ke jingyap kalau wan hap haki benrio baro phar namar babaro kila lepop tegani ke khot ke thu shai babaro kila hap na ka pop namar ke jing rengkang jong wei brio na basdang bola hap ma ka pop bat ka pop kalau yo besut hapdeng ukhun benrio haka khot ka ba khanyo khat phra ter ngan puli kidon gini kenten gi bong namar la da kata ka jing rengkang ke jong to wei kata ka jingyap kala sincere do to wei tegani ke dei ka basdang jong ni ke khot ngan puli teng kata ka benta da ka jing rengkang hukum ke jong Adam ka ja yu ki wei pan ka jingyap kala sincere kala wan hab ka jo ka jing tim jong ka jingyap ka bo blai ula maham lupayu Adam ka jo ka wan hab lor kita baro ki bahadian ju tin rei ho kani ka khot ru ka thu sifang ba ka dan pat ka jingle phla jong blai badda ka jing ko ngo jong wei pat ba an penlong ki bahok pat ye ki babun tingin se pet kata khamadin ka khot ka bakhat phra ru ong ha ka basdang ju ka khot kumta kat kumba da ka wei ka jing rengkang kata ka jing kut bisar kalawan hap haki benrio baro ya ka ban penrem teng yo ya ka jing penrem kum ginong pop namar ka jing rengkang jong u ka khot bakhat khandai ru ka sedang da ka boong namar kat kumba da kata ka jing bom ko ngo jong tau wei brio la penlong ki bopop ya kita ki bubun na ke jing bom ko ngo ke jong ubriu baning kong Adam baro ngila klalong kinong pop la penlong ki bopop ki bubun kedekhot ke bar fueru ke sedang da ke boong kat kemba kata ke pop kala sincere se ke ban penyap ke pop haba ka tre ha ke jing im jong ki briu ka penmi yo so jong ke jingyap ke basir khai ke jingyap jong ke ni ke met kalong tang iwi benta Ndai ke jingyap ka ba khamsir khai ke jingyap jong ka man sim ke jing do ya ke jing sup ya ke jing kemen ka ba bom jukut bat ke jing ni yo kan ti ya ke jing jinjar ka ba bom jukut hangta du jok ding ka bala thang da ka ding ba do kondok tikata ke dei ka pot jongi ki briu bat le thu ba kani ke jing kata ka thang kata ka jing thang da ka ding bo kundok le thu shai kitab jing pau ka nong ga bar pho hakaba la penmi ki breu baro ki badang im hak tu ka por bat ki bai ki bala yam la penmi ki baro ahmad jong blai bat hakata ka jing penmi ki la plate ki kitab haki bala tho ki jing le jong ki bat la bishari ki baro kat bakum ki jing le jong ki haga de khon kaba khat lai ong tika dureu kal aitino iki bayam ki bala don haka bat ka jingyap bat ka hedes kila aitino ikita ki bayam ki bala don haki tela bishari wei po wei baro kat bakum ki jingne jongki bat ka jingyap bat ka hedes la bret sikata ka pung gading kani kalong kata ka jingyap ka baar kata ka pung gading kan tikata ka de ka ba u blai uthau habo ong ba ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap but kamdei tangani ka jingyap jong ni ka met
Hagdukhat ka bakhatsan la tho te jari uba shim la shim bala tho hakata ka kitab ka jingim la bread yu u syakata ka punggading. Te la bread no yu u syakata ka punggading yanu na preng jongki ki bom simdan ka kerteng jongki hakata ka kitab ka jingim. Tengin se pet ka e gani ka kitab ka jingim. Te hakata ka jing hiar pateng jong ka pop mangi baro ki brio ngiyo ya ka jinglong pop nado balapun ngi hado ban lakhai ngi segani ka perthai bat ngi yo ya gani ka jinglong pop ka balas dang nado adam te we ni ki brio ki ba long ki riu khrau jong ka bible ubala tho ki babun ki banta jong ki jingroi sam usyakri jong blai ubala mat ya ka ne ka jing sotho ya ka pop kebalong kebasir kaya du kata-kata hala ke jong ke jing im badu balamat ru pat ke jing pelat ke jong play tau sim debit ha kesam ke basan phui ongi gini ki kentin yame hi ngalale pop bat ngale ya kata ke basniu khmat jong me ban la pen kesan yame haba me kren bat ba men long khuit haba me bishar hakmi la thau doringa ha ke jing bom hok bat hakapop ke kemi junga kalapun yanga kata kadai kejing phla ke jong sim debet kabalong hi ke juru ha ke jing im jongi la dangin nyet yeladi bangilong kinong pop te haka negasiti sikinong rom biang hagalnong ka balai apostle paul up tho sai kadari kata yagani ka benta wong da ka basai kadar hagalnong ka balai ka khot ka basifo kedekot kebakat weiru kembali tho omdan ubahok omdan weiru omdan ubasyampang omdan ken ubawat yu play baro kile sakmano kile kela long bom mentoy lang no omdan ubale babha omdan wat weiru bara kedekot kebar fulai pad wong gini kentin Nomor baru kila le pop bat kila du len ya keburam kejong play. Tegi parlok baru keta kedi kejing sisa. Ni ki brio ladangi smo bangilong ki bahok kanu kanuru. Ndrei tenrai hi ni yo ya kejing long pop. Wat ki brio ki bahok ki ba ladaya nujor ki bala im ki por ki bala le ki bala im mi kejing im ke bahok sisa. Ndrei ha kejing yo pateng ki pop ki yo lang hi kumju kumbayo ki we ti kumta kadon ka pop tenrai po jongi ke bangi yo pateng nu adam bat kadon ru kejing long pop hangi bangi le pop ti kini ki arjat ki pop ka bainong jongki kedai kejing yo kata kejing yo jong kedujok ding ti nilong ru kimrau jong ka pop Nomor ba lakai ngi hakapop kadon kani kejing long kaba longkum kimrau pat haladi ngi sungthu ba bangim kwa yak banne ekabom dei ngim kwa banne ekapop lani bangin penkhen yaki hukum ki jong blai ngi kwa banne ekabadei ring suthu ru ba kani ka bor jong kapop ka khlan do kata-kata Parbun sini ki bangim ku abanne ya kata ngile plan kabau apsal pol hi ya thu shai ha ka lanong ka banyo pat ha ka stage nong room tu try jisuru bau kran chapang ka apot jongi ki brio namar ka ni ka jing don ka pop hangi wong ha ka gospel witness ka lanong ka ba pra pin chemi ki jing kran ka jong u ha ka khot ka ba life fulai he ga mat ka ba life sao Sisang ong hapi bau brio baro ubayele ya kapop ulong umrau jong kapop nila ban perkhat ila dia bangi ngimnong mrau ya kapop komba kini ki nong ilam jong ki jiu ki nong ilam nyam jong ki jiu tu kapor ki sngau namar kani ka jing kran ka dei bat ki penkesan ila dia bangi dei khun abraham bat ngim dan pop hangi dan reu try jisu ong kat ba phidang le ya kapop phidang long mrau jong kapop Tekani kejing long merau jongi kapok kadai kebakaran sibun bah
perkhat yu umrau toh ki por jungi laduna kita ki banginyo sengu badan ki ba bu umrau dai ki por ndai umrau umdan hok shu ila ke jong ke jingim ukenrat jong ula banne kat bu man ti kat ke bau dawa ukenrat kumtaru uhab banne ti kapop lada kalong kenrat je ke jingim jungi ngilong kumbalong umrau kat ke bakadawa ke penlong ingi begine kata tu try jisu uai ya kata ke verification nani ke jingpen sisa baladang ngidang syam ila dia bangi le pop kemut bangidang long ki mrau je ke pop te kata ke de apot jungi ki brio bat kumno nginyo ya ke jing plat na kani namar lada ngiyai beteng ban ne pop ban im ke pop hagasngi khado lani hagasngi ke bangi ngiyap ngin numyo shu ekalan ban laj ban yo ban penim dedai namenta kani nomor bo blay utip bangi ngimla ban plaj shu iladi na jinglong pom nomor ngilong tangki mrau jong pom bo blay ula snubha ban pha yo try jisu bada ka jingwan jong try jisu shikani ka slakhndo bon siuno yakador ka kunan menta ka pop ka jongi bon sya daladi ya kata ke jingpen sistem ke badai hangi khanang ba nginyo ya ke jing map ke jong blai ti kata ke dai ke jing sedang jong ki ha kani ke jing thmu jong blai bat ke jing sedang ke ha ka bai dai bat ngi ki breu ka wan ha ke jing wan long breu jong hakijing ibit ke jong blai ula pha yu shikani ke pathai baun wan ban long breu udeu khon jong blai la tip yu uru dakawai ka diki dakawai ka keteng uktien jong blai uyonis habau tho shphang jong u da upanan kam mi kani ka keteng uktien jong blai hagalenong ko baning kong wong hakabe mening kong ula don uktien baru tau uktien ula don bat ublai baru tau uktien ula long ublai kata ke dei jing sisa bau try jisu na do bam jukut na do ka menor ka bam dan jingkut ulong khon jong blai udan bat ublai bat udan hu uru ya ke ikhtiar lani ke jinglong blai te ka bible ke tho sai bau blai ulong laingot hu wei ublai ukpa ublai khon bat ublai mun sem ba khoi te uni ubalong ublai ubadan bentaru ha kejing thau ya ka perthai ha dekhot ka bas lai uyones utho da u lalong ki baro bat khlam u amshim lalong ki ru ka balalong kani ke tho shai ba ulong unong penlong ya ki baro rengkat ba ublai ukpa udan bentah kejing penlong ki baro ong ni da u lalong ki baro kawai ke siti sinong kolosai ke nong baningkong ke dekat bakat san ke thu ya kani ke ju ke jing sisa te uni balalong unong thau unong penlong ujit ban wan ban sim ya ke kerdan jongi ki brio ki balong tang ki jing thau ke ke dau tan rai kalong namar banyo ban siuspa ban map iki pop ki jongi ladai ban penmi ya kasnam jong ubalui kata kadai ke bau blai ula bo renti na ndai haki por ki bamanchwa lejit de ki blang ki masi de ki langbrat ki batlem ki bakhui ki bakhlam jing duna khlam jing anna ban kenyai ki na benta ki pop ban ai kum ke jing kenya ublai tenre menta ublai pediang shu ikita namaru lapha do khun jong Jesus Christ ubalong khun lang brat jong blai haba try jisu ulalet ban yakando yo yones wong hakmi ukhun lang brat jong blai ubakit no yakapop ka jong ka prathai yones nong pen baptis habu iyo jisu bo wan sha ka Jordan ban pen baptis yu uyat hu umta bo de khun lang brat jong blai uban kit no yakapop ka jong ka prathai te kumta udai ban sim me kata ka benta bat lada umdei ubriu
unumla ban kit ya kapop jang kaperthai lada udai tang angel unumla ban kit ya kapop jang kaperthai bat kumta la dei ban khai u bon wan sim ya jinglong brio tinrei ka jingkhai u kalong ka ba pher nangi namar balai balakhai u se hakata ka jingkhai u le thu bala punya u da ka thai sati ka brio ka bompat ithu yu brio lani ka bompat ya songkha lagala don uni brio uba kale tektin u Joseph nri ka Mary ka dei ka thai sati lakha yu try Jesu da ka thai sati but ka Bible ka ithu shai bo angel ula ong hau Joseph ba lak punya u nau mensim bakhui nan puli tu ka khot ha gospel Matthews kal nong ka baning kong uniu angel bo wani thu isfangal jingkha jong try Jesu but Joseph u sngap igi jing ong jong angel ko Joseph u khono David WhatsApp ting banchim hame ka Mary ka tanga jumi naba na ibala naba itai bala pun haka ilong no man sim bakhui kata ka dei ka jingphla bat ka jing sisa denamar bala khai u na ka thai sati la pun ni u no man sim bakhui ulong namar kata uba khlampo uba khlamyo pateng ya kata ka pop ka baki weipat baro ki balwan lakha na ka brio ki yo ban hakajing im jung upan nado kata ka por balakha yu ula im ya kajing im ka bahok ka ba khlampo lai thu arlai jaka ka Bible bagajing im jung ka long ka pen sngu bhai u blai na dong sedong bat kumta ka long kajing im ka ba khlampo la ula sha ya kajing pensoi ko mangi hi ki brio bat ki baham khrau ban ya ka ba ya kendo mangi ki brio kijing pensoi ki besir khai nrei ukhlam la pom unong tho si Hebrew nong ba saw khot ba khatsan wong kumni namar ngim dan urang ba ling do ubam la ban ni sngulem bat kijing plot jongi nrei ya bala pensoi haki e baro srim yangi nrei khlampom denmar bo ulong ba khlampom ulong bo bedru ban sim ya ka benta kum khunlang brot uban kit no ya ka pop ka jonga ka jong phi bakumta ha ka ba kut atat jong ka jing sakri ka jong u ha ka ni ka slakhando na ka benta ban pen emingi ula IT le di bakin sa nat phna yu kamut bakin sa ya ka met ka jong u de ki prek na ki khti ba na ki kijat halor uding phna ubangi ong haktin phareng cross ban halor ni uding phna la sai u kasnam ka bakodor jong u kasnam u khonlang brat u bakhlam pop u batlam kala tu ya ka ban sai khu iki pop jong jat ban riu baro kat ki banget ha u tidak kani ka jing sha jong u lepenyo pat hanga phi ya ka jing map iki pop namar ula siu da kata ka jing sha jong u lasiu ke kuna ke badai na ke mentaki pop ke jongi barom bakakut tahang tan re ula mipan ha ke sngi ke balai bat ula job ya ke jingyap namar bo ula long ubak pop ula mipan bat san pau sngi hadien ula kiu biang sebeneng pan ban syong menta ha ke ketiga man ubleu kapa tikata ke dei ke jing ong kot sepang kani ke jing thmu ke jong blai bo pha yu khun jong Jesus Christ ban wan se kani ke perthai bat ke dei bat kata ke jing thmu jong ya ka ban pen imingi ha ka be dei bat ke jing pen sisa ini ke ke Bible ke dan ke record ke batikna ha ki gospel the thought ke basai dagini ki brio ki balai u ki balai ya bat u ki sunran ki jong u ki nongbot ki jong u ban kalong ka batikna bha kadan ka jing tho ka basai ka batikna la da phin puli ya ki saw gospel ki bangi shem ki dei ki kitab ki ba haswadu jong ka testament ka thamai jong ka Bible te namar ka
ni ka jing sha jung sa sin ngan ong uladap siu dap no ya ka dor ka kunan ta ki pop ki jong ya gani apostle Paul u ya thu ha ka weni ki sithi ki jong u ha ka sithi ki nong Ephesus ka lenong ka baning kong ngan puli du ka khot ka ba nyu kentien gi bong hau bang yo ya ka jing siu spa da ka snam jong u ka jing map ki jing palat jongi kat bakum ka jing kendrai ka jing ia ka jong u kata ka dei ka bau try Jesu ula penyo hangi bat om tang kata ban ngila yo ka jing map ki pop bat ka jing siu spa yo ru ya ka jing im bam jukut ba andala dap kene ka jing im lanin dala wai ka perthai ngin lat na kata ka jing bisar ka basir khai ka jong blai ndrei ngin yo ban net sebeneng ban long rengkat bat u blai ban im bat u blai ha kata ka hima ka jong ko bolo pan khre ka bau Jesu ru ong shwa bun net na ka perthai ong ki senran ong ngali ban pan khre ya ka jakasa na ka benta jongki hang te beneng te ka gospel u Yohanes kal nong ka balai ka dekhot ka ba khan riu ka ya tho shai ya kata bola penyo hangi ka ni ka jing im bom jukut ngan puli ka ni ka dekhot na bau bleu la yet kata kata ya ka pathai ka bau la aitino ilo khun bala khamar wei bau ei ru ubanget ha u unam jot shu kamun unam jot shu hadu jok ding nrei unyo ka jing im bom jukut kamun ka jing im bom jukut ha ka hima ka jong play na bau blai shimla pha yo ya lau khun se ka pathai bo un pen ram ya ka pathai nrei ba an pen im ya ka pathai da u ka pathai ne ka thau yingi ki brio ki ba im ni ka sla khando te ka ta ka dei ka bau try Jesu ula pendap na ka benta jungi ki brio bat ka basa pat na ka liang ka jonga jong phi ka long bangin nget ya ka ni ka jing sha ngin nget ba u la yap nam ta ki pop ki jongi ngin nget bo la mi pat na ki bayam bat ba mentau don ti ka man ka jong play bangin nget ru ba un sawan pat ya ka ban ai hangi ya ka hima ka jong u bangin yo ban don bat u un sawan shaw ni kong ingi na ka ni ka sla khando manang ta un long kat lem bat ngi suduk ki bom jukut ti kita ki banget hu ka ktien jong play ka kran sai ba ki yo ya ka jing pen im hakawai pat ki kentien sifang ka ni ka jing pen im lapanan kam le ki kentien ba ki yo ya ka jing khapat to kami nai ka ni ka kentien ka mut yu ka tho yu ka ni ka kentien ka jing khapat tingin ban sung thu bai ka ni don kam ban pet ya ki benta jong tin jong blai ki bakran sifang ka ni tu Yohanes ha ka basdang e jong ka gospel ka jong u ka nong ka baning kong ka khot ka bakhat ar khat lai ong kum ni nrei kat ki bala priang yu u ha ki tul ai bor ban long ki khun blai kata ha kita ki banget ha ka keteng jong u ki bala kha om na ka snam lemni na ka man ka do lemni na ka man u briu nrei nau blai tigini kentien hang ni ngisam ki long ka basai tu ka kentien ka baong la ai bor ban long ki khun blai tu kentien ka baong nrei nau blai ki bala kha nau blai kalong ka basai bangi ki briu ki bak ha ka jinglong man siam ngi la yap namar ka pop ngi don kam banyo ya ka jing khapat bangin yo ka hok pat ban long ki khun ki jong blai sa sin kita ki ba la map ki pop ki jong ki kita ki bala yo ya ka jing map ka jing suspa la ai bori ki bikin long ki khun jong blai kamot ki yo ya ka jing khapat hakan ukur kom ka ja ka ni ka jing khapat kani ka wan lemba ka jing trei jong ka ktien jong blai ha ka jing im jongi bat ka jong man sim ba khoi haba ngi jam se khamat ban kala ka bomot na ki pop ki jongi bangin sosi namar ki pop jongi ban ngi pen pau ngi phla bangi nget bat ngi shania hau Jesus Christ ngi nget ba ulang mi pat na ki bayap ngi nget ba ula yap nam ta ki pop jongi bat ba ula mi pat nam ta ki bayap ngi nget ru ba
ngin sayo ban im bat u ha ka hima ka jong blei kani ka jingen ka wanra ya kani ka jing khapat lani ka ta ka jing kha arsin uman sim khu jong blei wan ban shong po jengi upen long thamai pat ingi upen long ingi ki briu ki bathamai wa hingi ka jinglong ka bathamai ka donut ka bathamai ka man sim ka bathamai kita ki jinglong barim ki sedang banja na ka jingim jengi hoi kindan kapor bakin jalut dan rei na ka wei ka pusngi si ka wei lanang penduk no ya kita ka jinglong barim khamtam ka jing thrang ka donut jengi ban le ya ka manjung blei ban im ya ka jing im ka bahok ban le ya ka hok ban im ya ka jing im ka basmurit hakani ka slakando ya ka bau blei khami lanti nangi ki brio ban long ki brio ki badap da ka jing isnai ki weipan kata ka dei ka jing kala ka bomut bat ka jing pen kalai ka jing im jengi bat ka sedang na ka ni ka jing khapat habangi ni pediang yu Jesus Christ ka monong penim ubi jongi ha ka ni ka jo ka gospel yu honest trai Jesu ya kran bat we reurang ba niam jongi jiu Nicodemus ubatip bah ya ki jing tho ba khut jong ka Bible ka Testament ka barim but ulawan ban ya kran bat Jesu ban ya kran phang ka jing im bom jikut ban tuat jingmut no reu Jesu long ba ya u de ki tin ki basyai hagat khot ka balai ka lanong ka balai wong sisa ngong hame lamda khapat yu breu umla bani I ka himau blei ta ka dei ka jing don kam hagat khot ka basan ru wong sisa ngong hame lamda kha yu breu na ka banau mansim umla ban lech po ka himau blei ka khot ka banyo pat wong biang wat snoken dit te bangala ong hame bagadei ban khapat yapi tegane ka jing khapat lani ka jing kha arsin ka jing yo ya ka jing long ka bathamai ya ka jing mut ka bathamai ka donut ka bathamai ka man sim ka bathamai ka dei ka bau breu la de kular na do ki prophet ki jong u hagi spas nam ki blalet khamtam hau lingbau Jeremiah Isaiah bad Ezekiel bon ai ka donut ka bathamai ka man sim ka bathamai bo man sim jong un shong po ka donut jongi but try Jesu ula pendap ya kata ka jing kular da ka jing sha jong ula penyo hangi ya kata kalat bangin mat ya ka ni ka jing khar sin bon ting khun pat ingi bangilong ki khun ki jong blei but bangin yo ya ka jing sa ka jing yai don jong rengkat jong try Jesu leng ba uman sim bukhut wan ban shong ka donut jongi but uman sim bukhut ba shong po donut jongi upan pau yo Jesu hangi kalong hi kum ba wan shong Jesu po jongi but kumta ngila ban im hagani ka slakando ban yat hadu ka bakun ban pen khre eladi nam ta ka jingwan pat ka jong tin rei ladang im tre ban nget ho Jesu ladang im pediang yu ladang isngo ba ka hok ka jongi kala ban yada yangi hakata ka sngi bishar ka ktien jong blei ka kransai baki hok ki jongi kilong tang ki jan serdap ki bomla ban ka ya ka pop ka jongi kum ka jan serdap kamla ban ka ya ka ran karam jongi kum taru ki hok ki jongi kilong tang ki jan serdap ki bomla ban siu ka don mar ki pop ki jongi bodu blei pediang su hiru ya gano ka jing kenya da ka weipat namar ka jing kenya ka bokor tam ka longhi kani ka bala ai do khun jung u ba khlampong mdan u breu ka prathai u ban nut ban sur ban slan ban ong bolong ba khlampong ring sem bo Jesu ulong ba khlampong te gani ka khubor kalong na kabanta jong ni baro ada phimpat priang yu Jesus Christ kani ka dei ka sngi ka por ka biang e bleu e ya phi e jinga bo kwa bangin yo e kani ka jing suspa namar ki pop ki jongi bat bangin yo ya ka jing im bom jukut ka hima ka jong u tela da phi priang yu Jesus Christ ka donut ka jong phi ulong ba kloi ya ka ban pen im ya phi
ha ka kitab jing pen pau ka kitab ka bakhadu jang ka Bible ha ka lenong ka balai lai thu bo try Jesu uyai wan ka jing im jong ki breu ha ka dur jong utau batit jing khang ka donut jong ki bad ukwa ban rung ban ni khawai met lam bat ki ngan puli ka ni ka khot ha khami ngayang ha ka jing khang bat ngatit la daw no no ru nyo sngowi ka tien jonga bat un ple ka ta ka jing khang ngan wan rung ha po ha u bat ngan ya khawai met lam bat u bat ma u lam bat nga uni ulong Jesu balami pat uni ulong Jesu ban sawan ban bishar ke perthai mdei sho ukhunlong Jesu ban dei sho ban nang hap ban khai u ka dono jungi nre ukwa ban rung ha ka dono jungi kum utrai jong ke jingim jungi kidon kijing kren kini kisngi ki bang sngo kilong ki bakla bhan mar kim dan nongrem na khtien jong blai ngi sngo i kentien ki bong ban kha pat ban kha yu Jesu yu khunlong Jesu ka donot ke jongi kam dan nongrem na khtien jong blai namar Jesu haba utiet jingkhang ka donot jongi unrung kum utau Jesu ubalami pat na ki bayam ndai sho kum i khunlong badang kha ndrei unrung ban omba en kha biang u ndrei ban nyo ban kha yangi bang nyo ma de ni ka jingkhar sin de la kha yu Jesu bangi nyo ya ka jingkha pat kata ka dei ka jing thau jong ka ni ka khubor Christmas ha ka ni ka por tinga karpat ipi ka tin jong blai ka kan chai bangi don kamban kala ka baman bangin so si namar ki pop jongi ka jingkala ka baman ka kamdei kata ka ba shuong bangan kala ka baman rei ka thau ya ka jing so si ka bisisha jongi namar ki pop la jong namar ka jing im la jong hakmat jong blem dei banchu so si kum to para briu rei ban so si hakmat jong blei badha bangi song thu ya ka jing khia jong ka pop la jong bangin panma da ka jinget bo Jesu ula yam namar ki pop ki jongi bat ula mi pat na ki bayam da phinget kumta ka ktien jong blai ka kular scam bo phinyo diang ya ka ni ka jing pen em ya ka ni ka jing kha pat banu man siam jong blai un chong ka do no jong phi ha ki singi ka jing em jong phi baro ban yalam mi phi bat ban nya rengkat bat u ban le ka man jong blai bat ban pen bana lam sikiwei pat ki para mensim ki para brio ki parlok jongi ki para nong song snong ban thu e kani ka jing et ba ka jong blai delada kani ka por phi kwa ban yo diang e kani ka jing pen im ka bo try Jesu ola wan khnang ban ai ya phi yanga phila ban doi e ka jing doi ka ba lingkot ka ba simple lada phila kloi ban kala ka ba mun ban susi namar ki pop ki jong phi bat ban panma no blai lada phila kloi ban nget ban priang bo Jesu de mo u bala yam namar ki pop jong phi ba phinget ba kata ka jingsha jong u ka dei ka kuna ka ba biang ban siu spa namar ka pop jong phi bat ba phi kloi ru ban khot yu bon chong ka don jong phi tingila ban ya duai phila ban duai ni ka por ya kata ka jing duai ngan yalam mi phi ka ni ka jing duai lada phi sungu kwa ban duai menta dengan ngan yalam mi phi ka ban ai kum ka jing yalam de ki tien rei ka jing duai kan dei ka jong phi le tong ni duai ko pa jingi ba beneng ai ngo e me na ka ban ta ka tien ka jong me ka ba ni la yo ni ka por ni ai ngo e me try Jesu ba me la wan ban pen em ngin ki pop ki jongi ban ai ngi ka jing im ka bathamai ya ka jing khar sin bangin yo ka hok ban long pat se sin ki khun ki jong blai ki bala sus pa ni ki pop ki jongi bat ban im pat kum ki briu jong ka hok atroy ka ni ka poru isnei ban kar khui ki ni ki paralok ki bala kloi ka ban priang me ki baling ba ka ni ka video ki yo sngowi ka ni ka khubor bat ki angnut ki thrang try ka don jong ki man tahi ban priang no yami try but nong pen em jongi try Jesu namar kata tu ai ka jinget ka dono jongki ye lammi ki ha baki ki duai khnang ba kin duai na ka donut baro ngapan gini keteng Jesus Christ amen
tu pila ban penbuat lang ngan sialam agani kapor yi kentian ki ba phi phin duai ku khpa jungi bhabning aingu imi ba mela pha yu khun jungi Jesus Christ ban pen im yangi ni ki pop ki jungi atrai ngasngusi nomor ki pop ki jonga ngalale pop persya imi bada try ngam dan jingkermen nala ka jong ka bor ndre try na aingu imi ba mela pha yu khun jungi Jesus Christ ubala yap alur ka ding phna naga benta ki pop jonga ngangai atrai Jesu ba mela syayap namar jonga bat ba mela mi pat na ki bayap dopen iminga atrai na ki pop ki jonga baro to sat khui inga to map inga ki pop ki jonga baro but to one to shong po ka donot jonga atrai Jesu long mami utrai but unong pen im jong ka jingim jonga nado menta but hadu bam jukut hi yarab inga atrai Jesu ban but ban syakri me lenter ka jingim jonga haka kerteng Jesus Christ amen tila da fila duai ya katu jing duai da ka donot baro ka bangala sulam khamat manga ka tinu blai ka kran scam ba fila yo diang ya ka jing im bom jukut namar kat ki balangai ho lai bor ki bagin nong ki khunu blai ka mangila puli men te ublai un kar khu ya phi ka jing im jong phi ka pathamai ban nagamenta jong phi ru ki badang kwa ban sungthu bha shu ikani ka khubor jong ka balai bala khayu Jesu kai ka bole nagamenta jong ki breo phila ban ai ya ka jing kli jong phi lan sa ai number phone number jonga dala dap kani ka jingkran bat phila ru ban phone sa no sunu kiba ki parabngit kristan hagano gano ka balang kiba phi so jan ban net ban kli phang kani ka jing pen im ka ba wanra ya ka jing khar sin ya ka jing im ka ba thamai hakita ki bangit bat ki ba pdiang yo Jesus Christ naga benta ka buram ka jong blai amen tonginya duai haga boy no atrai ni aingu ime ba mala don kat lambat ngi lamba gani ka Bible study bro ko wi tukar khui gini ki parab ngi atrai ki ba la pdiang yemi gani ka por kar khuru kanran iki weiru ki ban sngap igani ka video bangin da yo sisai ka jing suthu ka ba sai ka dar ye ka dor jong ka jing wanong breu ko jong Jesus Christ gani ka slak ndo bakalong naga benta ka babhatam naga benta jongi bangin yo mat ik babhatam ya ka bangim pat yo mat kum ki breu bangin yo ik jing pelan nagi ki batte amrawi ngi hadu menta try to snow jing pat ki jongi bada ka bawai no ru to ai ba ka jing ai ka badap biang ka jong try ba nong pen im jing Jesus Christ ka jing ba ka jong bleu ko pa lam ba ka jing slok ka jong man sim ba khu kina shongkar hai lam bat ngi hoi ba ki runge ki badan hangni ba kleng setlak thei menta ba hadu halak daru amen Blessibun. Teka phone number ngan sa persyang ban boru ha kanika channel kanika video ka bamenta ya phone number jonga dengan ongru menta ka ktin kadai 94025 06739 94025 06739 Blessibun.